Kajan mit ke bakmen na kamenta kajong pigi hab ki berit baro hagani ka por kamenta ni pediang sobha kum gajing seng kena jong balang presbyterian umpling ni pediang sobha sa sisien pat hagani ka jan mit ke bamenta pi baro lengba jong ni ka jing skri lang gajongi lengba kani ka YouTube channel jong ka balang presbyterian umpling tiang makata hagani ka klimat ke bamenta sa sisien pat ngai wer lang ipi ya ka bangin platform sa sipor ya ka bangin yo ya ka bani syakri lang ban syak skor ling ba jong ka ktien ka jong Blei ha ka ni ka jan met ka menta terima kata ha ka ni ka klimat ka ba kum ka ni ka por ka menta ha syai ka bangin ni ya chakman ini pendam ha Blei ka jing duai to ini duai atrai ubau Blei jongi ubah beneng ni aingu eme ba me penla ingi sa sisien patrai pengila ya kaban yo ikani kalat ya kaban ye syakri ya me lengba jong kani kalat ban pathai ya ka gospel ka jong me lengba jong ni jing start ya kaban mela ai pedeng jongi matangi duai trai ma me men don rengkat lembat ngi khamtam kum ka jing sengkhna abangila ya do ya shibon ki jing syakri bangila banyak kendok lang nengi tips kam ngin trai me don rengkat lang bat ngi rengkat bagi hun hab ki beret ki bernagi yang kisam pami kin trai men yai kren haki men pen sngo haki bagi ki la ban sngo tho ya ka jing don rengkat ka jong me ni duai ru kin trai kita ki bapang besitom ya kita ki be kendok kin trai ki jing pang ki baper kumai kini ki por ki bamenta ki ba men pen koj iki pen pendap pen biang iki bat kham tam trai men pen sngo tho ka jing don rengkat ka jong me ni duai kini ki baro kham tam ya ka jing dorang kat jong me kani ka jing syakri ke jong ye kani ka por ka menta bat kinong simenta baro ipan kateng ci sunong pen em amen hakani ka por ka menta syuai ka ba ngin ya chkman ngasngo ye ka ban khot ya I mes nangri shisha ding do ya ka ban yalam ingi pan puliling ba jong ka ktien ka jong Blei bat bu ti ka jing duai ba hadien jo ka tangin sayo sngo ye ka jing ruai ka kerpang na mes dahun majau iban ai ngi ka jingrai special number ka jong I Haswa bangan duai ngan pulisya nak ketien Blei nak jingrai sam kalenong ka besis pak ka tekot ka ba ningkong hadu bakat hadu balai to ya kan ut sngu tenat ya utrai pi ka perthai baro to syakri ya utrai da ka jingkemen to wan hakmat jong u da ka jingwai to tep ba utrai ulong Blei long ma u bat la thau yangi bat ngilong ki jong u ngilong ki brio jong u bat kilang brot ka jaka plang jong u tongin pendam ka jing duai pa jing bah beneng long khot ka teng jong me wan ka hima jong me long ka man jong me khando kum bah beneng ta ai ngi jing bam jing blas ngi sngi tu map jing kang jong kum bangi ro ma blas ni ngi tu ba jala mi sing shoy ru de tu sumar ngi na ka basniew na ba ka jong me long ka hima ka bor ba ka burang ru ala kata amen. You are the word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealing your grace. What a beautiful name it is, what a beautiful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a beautiful name it is, nothing compares to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus. You didn't want heaven without us, so Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is, what a wonderful name it is, the name
before you. You silence the boast of sin and grave. The heavens are roaring, the place of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is, what a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is, nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is, what a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is, nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. Tungi ai khu Blei nak menta imes nang ri shisha ding do ding ba jong ka tu ka jing puli ka jong phi ling ba jong ka ktien ka jong Blei pat Blai lami ka jing duai pat kum juru na mta ka tu ka jing roi ka bekerpang na imes dahon ma jaw Bleun kerku ye phi na mta ka jong ka jing pendap ka jong phi ya la ka jong ka benta ya ka bala jet ye phi tin ma ka ta ha ni ka por ka bamenta sa sien pat ngakhat so bhalang ye phi ya ka bangi ini poisa ka benta ya ka bangi ngin yo sngo no ya ka ktien ka jong Blei ha ka ni ka jan met ka bamenta pat shwai ka bangi ini poisa ka ta ka benta ngin ya shimenta kum bangi jule ya ka bangi ni puli lang ling ba jong ka ktien ka jong Blei ha ka ni ka jan met ka bamenta pat ka benta ya ka ba ngin ya shimenta ya ka ban puli lang ha ka ni ka por ka bamenta ka de na ka gospel jong Yohanes ka lanong ka ba pra ka dekat ka balai pusau ka gospel jong Yohanes ka lanong ka ba pra ka dekat ka balai pusau ini shimenta lang kumba nyui hapo ki screen ki jongi ka ktien ka jong Blei ka ong kum ne shisha shisha ngaong bau briu barok ubayai le ya ka pop ulong umrau jong ka pop shisha shisha ngaong bau briu barok ubayai le ya ka pop ulong umrau jong ka pop to Bleun kurku ing ba jong ka jing shimenta jongi ba puli ka ktien ka jong Blei ken ya persang ban bu jing kan mau ban pelej ya ka jingmut ka jongi ya ka tu ka benta ka bangi puli tin ma ka ta ha ni ka por ka bamenta ngin ya phaino ha ka bangin ya puson la ni ngin ya kren ling ba jong ka ktien ka jong Blei ha ka ni ka jan met ka menta but nganam shim ya shibon ka por ka jong phi ne ka jongi ha ka ni ka por ka menta ringin shu ya phai khndiat ling ba jong ka ktien ka jong Blei ka ba ngech kham kumba la dap ha ka ni ka tayo ka bala dap abai nong kren ila kren chpang jong ki artli ki nong rem ni artli ki lenti re ha ka ni ka por ka ba menta kwa e ka ban yalam ye ka jingmot ka jongi la ni ka ban ye thu khana sia phang
jong kawai ke benta lemba jong aktian ke jong Blei ke ba ya ke nongrem ke jong kala syem na ka kitab jong kinong bishar kala nong ke ba khatsan ke dekat ke ba khandai haduk khat nyau si pilak ban penpuli lak ban puli hagi yeng kisam ke jong pi pilak ban pliet ke aktian ke jong Blei ke Bible an ong sai sien ke kitab nong bishar kala nong ke ba khatsan ke dekat ke ba khandai haduk khat nyau but la dengi pai ya to bentang ni i ba kren chapang jong u Samson but ngi tips kamba kani ka jinge tho khana kamlong suk barang thamai dai yangi kum ki hap ki bret kham tam ni ju so tunat ban yo sngo ya kani ka jinge tho khana chapang jong ni Samson u brio u baklain but ha ba kren chapang jong ka bor jong ni Samson bolong baklain sing la ban ong kum ha kini ki por ki jong ni ki bamta ulak ban long weina ki superhero Desi kum ki hap ki bret ngi juya song tenat ban page gini ki superhero hapok ki television dan ya ki TV ki movie ki bami kum ki jong Superman, Iron Man bet kum ta teter nam jer kerteng ki jong ki ngi tip ba ten reu ni u Samson pat ulong desi superhero ha ki por ki ba menchwa ba ka Bible klai tho bolong ru superhero bo Blei ulakot tidak makata ngai skam ni kumbangi akwa ya kabanya page lani ya kaban yo i sapang jong ki film jong ini ki superhero ti ha ni ka por ka mentaruk ngakwa ban ya thu khana lengkot sapang jong to superhero uba ka Bible ga itu but ha ni ka por ka mentang la bo ka topic ha ba dai ba ni ka benta ha ba kren sapang jong Samson la bo ka topic ka balong u Blei u Ibor yangi ban job ya ki jingmyllien ki basniew lani ki jing ka topik bang akwa bang labu akan ka por kalong ba u Blei u Ibor yangi ban job ya ki jingmyllien basniew lani ki jing tak nga kata ka daw la da ngi kli lani la nga kli ya phi kum ki hap ki brek ki bodon hayeng samenta ke kita ki jingmyllien ki basniew lani ki kita ki jing ki bangi kum ki hap ki bret ngia kendok lani kita ki jingmyllien ki basniew ki bangi ngi ju syam ha jing ga jungi kum ki hap ki bret ki bangi ngi sung thu ba kim long ki badai de ngimla reban pendok namar ba ki long ki jingmyllien te sing la ban ai nuksa kum ha ka por ga baning kong kum ki hap ki bret ngi judan ga jingmyllien ga basniew ga jungi ba ngimnang ban buram ya ki blahe de nam ngimnang ban buram kata kalau we ga jingmyllien ka ba kum gi hap ki ngim chunang ting teng ban buram ye ki bala he bat le sing la ban i ba ting teng ha la da ong i man i jong pi ba ai hap la ne ai deng to le no pi kata ngimnang ban buram pen ban gi le kam no ngi pen phai ktien pen ban ye ki la ne de ki kran ni kan no ngi pen phai ktien ni ai nya ki kata kalau we ga jingmyllien ka basniew ka bang kum ki hap ki bret ngi dan bat ka ba ar jingmyllien ka basniew kolang ba ngi jukran ru kum ki hap ki bret dai am ngi jukran ru ya kini ki tien klam akor dai ngimla ban lan bakataru kolang ka jingmyllien ka basniew dan ngi ju sngo batang namar bangi yo sngo ha ki TV begini ki superstar ki kran ni ki tien ki ba long ki ba klam akor ki tengi pen bot lam klam da song tho ngi kran lam ki ta ne teng teng tang ba ngi ngim so tho ya ke ka ba kia kran ro ndre ngi teneng lang ba teng teng ha ba dei si perlok ngim perkhat chu ba gi don gi ba he ba san hajan ngi kran gum gi tai gen tien ka taro we ka long ga jingmyllien ga basniew bat ka balai ka jingmyllien ga basniew kum ki hap ki bret ki bangi ngi ju mylien ka long ba ngi don ro e ka ba ta ka jingmyllien ga basniew bangi pen i ga jingdom ga jungi dai teng teng la da gi mei pa jungi ha i ma yangi ani i ong kum ong ye kanu ka ba ngingim so tana teng teng ni la no ngi pen ino jingdom ngi kerdam kejat no kum ni la ne ngi hala ngi hala ye ki la ne ngi ngi le gino gi ban pen i ye ka jingdom apa jongi la ne ngingim so tana ye ke ba ki ai ngi ne gi pha ngi pen i jingdom no kataru kolong ka we na ga jingmyllien ga basniew ka ba kum ki hap ki bret ki bangi ngi jumlien ban le but ka ba sao pan kai sakawai pat ka jingmyllien ka basniew kolang ba ngi jumlien ru ban thok teng teng la da kli mai ai bawa manu bala pen pai no yu new kill la ni manu bala pen hap ye ka ni ka yet
teng lada nging le ro teng kenang ba nama bangi tiang yo ngisha mai ke bingin kena no ba ibadeng lane ngamtip ngayu i kum tu hi ke belapai kata kalau ke jingmyllien ro ke basniew bangi myllien bantong bat ke basan ke ba ngiju iru ba ka jingmyllien ke basniew ke ba dan hapok jung kum hi beret kelong ba teng ngiju dan ke tu ka mensiam ban le ban syo gini badang red den am teng namar bi parai long kamret imda ilong kam tulat ngi lep no ngi syo ha bami mengi syo eki dan ki porlok jongi ki ba kamret ha ki school ke jongi ne ha ki paramarjan jongi ki ba kamret ngi lep no ngi syo eki namar bele bengi sngo ba ki long ki ba kamret ngi kam klan mengi kataru kolong ke we ke jingmyllien ke basniew ke jongi kum ki hap ke beret bat ke basauru aga ba hanriu kalong ba teng ke ba ngile phoi teng lada imei ong yingi ka bangi ngim kwa la ne ipha ingi ka kam ka bangi ngim kwa ke ba ngile phoi le ngile ki da ka jingdom ka jongi katar kalong ka we na ka jingmyllien ka basniew ka bangi ngim dei ban le pat ka ba khaddu ka ba nyo ka we na ka banga kwa ban jer ka ne ka por ka menta ka jingmyllien ka basniew jongi kum ki hap ki baret ru kalong mingi don ka jingjai tu ting lada pak pulikot kam tam menta ba klemle school shoot na du ba don ka lockdown ba don gini ka klam covid-19 ka ebang ile lada pak pulikot hayeng banle ki assignment la ni banle gini ki homework ba kinong hikai ki pak ka ebang ile ni jai tu teng lanu ngin sei ki kot la ni lanu ngin tho ba lanu ile kum ta ter gidon ka jingjai tu ne teng lada kersio men step ong to pulikot no men step ne pulikot no janmen ngi jai tu no ble bla so tenat bani le ka gi perlong ka jing jai tu ru ka de ka we na ka jingmyllien ka basniew ka ba kum ki hap ki baret ngi jumlien ha ka jing em ka jongi ten re ka tien ka jong ble ku manga pan pule mene ngi kan mau na ka gospel jong yones ka nong ba pra ka de khat ka balai pusau ong hang tu ba shisha ngaong bau briu baro ubayai le ya ka pop ulong umrau jong ka pop bat ngitip skam bagini gi jingmyllien gi basniew ki long ki pop hakmat ge jong Blei ba ngatrai ada ngingin perkhat ba ting yang bai dei tang jing thok ibaret bai dei tang jing dom i bakhandiat lane dei tang i kentian i bangi syakren si porlok sakabam bam yo i mei pa lane dei tang namar ba ka dei ga namar ba ga dei ga jing thai ke jong amen step bangam le lane namar ba ngi syele ka ngi kum syo Blei yo i kata bat ong ketien ke jong Blei ba kita ki jingmyllien gi basniew ki bakum kita kilong ka pop hakmat ke jong Blei tina marba lada ngiyai le kata ong ketien ke jong Blei ngilong ki merau haba ong merau kon bangilong ki senran ki jong soitan namar bau bos jong ka pop ngitip nem ba umdei mano riu soitan tila da ngilong ki merau jong ka pop ngilong kinong but ki jong soitan lani ngilong kita gi senran ki jong soitan bat ngatrai kum ki hap ki bret ngim kwa dei bangi ngilong kinong but ki jong soitan mangitip lada ngibut ki soitan cai unialam kalong syaka jingjat dan ni kata ka jingjenjar ka bawam cukut ka berang dujok tina mak kata halot jeng kita gi jingmyllien gi basniew ke ga bang akwa ya ka ban ya lam ya ka jingmut ka jongi lani ka bangan ni thu khana sipi lengba jong ka ketien ka jong Blei kalong syapang jong ni ubriu balong Samson ikan mau yu Samson haka hima Israel ladan kowe ka long jing ka ba dai na ka jai dan Badah kata kalong gieng udan uni kupa ni tu lingkot if udan uni kupa bukerteng u manua. Bat kata ka kurim go jong haba layak gis ngi por ke ba jau angel jong try ulawan ban pawa khamat jong ki. Bat ula ong hakane ka kurim jong uni manua la ong ba la ya thu aka ba ka kan sakha yo uta ukun uba khamlong kerpang. Ukun batang marwe ujong ki uba khamlong kerpang. Bat namar ba uni ukun ulong ba kham kerpang la ong ni angel ba ya gani ka kurim ba kadei banda pengentang bahai la dia. Kam dei ban le kan nuru ka balong persya e kaman ka jong Blei la ni ban le kinu ki kamru la si kala ban long ban di ka wain ong ka tin ka jong Blei ka bam khuj. Bat la ong ru ula da hukum ru ba anda la yo yo ni ukun lung. Kam dei ru ban pen khap yu snyu jong ka ojong baru tahu kulung la ang ba kat ba unang he ula long shisha ba kamper
namar ulalong ba klain bah but laong ba kata ka jingklain ke jong ka laong ba ka ba klain tam ha ka hima juda barok but laong la ai kerteng ya utau kulung Samson namar ba ulang uba klain but jutiang ya no ang ketin ke jong Blei jutiang ino ru and laong ila nang itu ha ketin ke jong Blei sisian lai kenduk ni Samson ulai kenduk yu sing ha ka jingya lenti ke jong pada bawa kenduk itu sing laong ka ketin jong Blei ban itu lingkot ipi ula tari kata ka sentur jong sing mar siteng laong ba ka jing tari kata ka sentur jong sing la I kumba ula kat ya ka sentur jong I khenlong blang nei ita I blang khenlong I badang red kumtu kata ka bor ka jong Samson la itu ru ba ka don ka thama pedeng jong ini kun Israel begini Palestia ong kai ka baja ka long ba uni Samson la penyap lagi hajar ba lagi pau hajar Bedur, marwai. Deki hajar, badegi pau hajar. Laong ruba uklam penan kam gini tiar uklam penan kam degi negi tang lani uklam penan kam degi negi hand grenade lani uklam penan kam degi negi suloi lani keno keno gajim ngam dei ang hatu kopor badai tang dak taka rengap jong kata kada. Hadu kata kata gajing klain ka jong ni Samson. But day na kata orang ba haba laya don kata kajing ya kun apa yang joki haba kila te kila komi udah unu kenjiri haba la ya te kum taru orang ba ususyam ini kenjiri kum ba betat ini kesaikor hadu kata kajing klain kajong utau Samson Andre ka ketin kajong Blei ka ba kwa ya ka ba bani tu kambnya nak benta jong pi gi hap ki baret lani ka banlong ka kubor ka banga kwa ba pi pinle jingmot akan ka por ka benta le banda perkhat bha ka long ba ka ja yu hadin jong kata hadin jong ta ka jing klanya hadin jong ka jing job thma hadin jong kata ka jing pau nam ka jong u kum briu ba klan tam kum ha ki por ki ba kum kita long ba ka wei ka sngi ka ja yu ba kala don kata ka jing ya kenduk ka jong u ba kata ka wei ka briu kabala ai kerteng hak tin jong Blei ka delila abar hadin balai kenduk kumta loong ba kani ga namar ba kani ga delila kalong nagi kalong naga jai benru Palestia bat ke ga bajakla ya subuit begini kinong Palestia ni kita nong shun jong gini gi kun Israel ba kila ang bangin penbiet no ini Samson haklur ko bulit klanya do kani nginam la la do new imsa ngomne nginam la nginam job ga thma la ngi kon merki ngine persyang man penbiet no bat ke ga bajak ong ba kani ga dilak la lek ban pasiau ski ban keli no Samson pun Samson simla itu la persyang sisien arsien laisien tu ba kata ka bot le su la ban ang ngadon ka bot ma khambam jingbam ba klanya ni ngale exercise men step ba kum tak ter Ndiu klam itu andai dak jing pen biet jong kata kadila suki ke ke baja kalong ba so itu ba ke bor ka jonga ngani tu afile si dan tang ha unu snyo bojrong kum ni badai kum kata ka por ong ka tin ka jong Blei anda kani ka delila kala tip ya kata kala su boj bakini nong shun bandek kum no ban yo ban kap no snyo jong unu Samson bat ke baja ong ha ka wa tin chu dekat udang yo thia Samson jai kum ni kila kap ia ke snyu yo ni snyu jong Samson bat ku mak tak pa adep kap di ka bor jong Samson kala let no ke ba ki ni nong Palestia ki wan ban khnrop yo ki wan ban khnrop bat aba ki lawan ban khnrop kila bat udu Samson udang sngo kum baklan lo persyang ban di kini triang kila bat yo bat ke ba jang tau sung tu ang pleng ngalak le lendat la ni ngala le ya kata ka bangam dei ban le namar ba kata ka jing mlin ga jonga ga basniew kumbang lai kran mi ngala kumle ke bangam de ban le ngala yai palat ke bau Blei la ong yanga lani ngala le pop la sung thu ata por bat hakum hakata ka por la ring brau no yu bat ngin kumba piu gitu ki dorang to bau Samson haban longkum marau hadin la krut do di kisnyo jong kle haban knyat bat de gadon ga jing syar khiben kumhang ta ba la penlong Samson ban syate syakom bat ula persyang banile andri umla bat ngikan mau ke ketin ke jong Blei ke tu balaya lami u ban te hakini ki Richard Artley pedeng jong kata ka yeng ke bahe ke ba ka yeng ke bahe bala penyeng ki lai kawai dawai yang tanamar ba la yo ban te ban komuni u ba klain tam ha ke hima ke jong ki bolong nong shun u jong i ki lai te kum tu ba ki lai keman ki lai kawai ki lai dawai yang ta padu Samson de hang ta baula lap kan mau baula le pop yo Blei bat ke ba jang kan mau
ketin ke jong Blei ke thu ba ula duai su Blei ula yam ula duai su Blei but de kum hak ta ka por ba ang ba ula pan mahap no Blei ula ken mau kita ka pop ke ba ula le ya kita ke jingmyllien ke basniew ke ba ula le ula pan mahap ba de hak ta ka por ula pen gentang bang o ketin ke jong Blei but ula yo ya ka bor bat dingi ken mau ba ke ba jahadin ba ula yo bang ya ka bor ke ba le upen kelon ni kita ki resort kita ki payah ki belate ula betat bang kita ki genjeri bat kan ta ka jaka ke bakia kawai ya dawai namar ga jingkeman ga jungki kala pra bat kita ki beri ke berana pok kita ya upload barok bat kai ke bang akwa ban ong leng bajong kan ke jingi thu khana ka long ba ku mangal ong meni kum ki hap ki beret ma phi manga bat ki hap ki beret ki bayu don ki bayu i leng bajong kan ke jing shakri ga jongi leng bajong ni ka YouTube ku mala ong dan sibun ki jingmyllien ki basniew ga jongi ki ba ku mangala jer mentan bat gidang don sibun ru le se ki ba ngi jumlien ha ga jing em ga jongi ki balong sniew la ni ki balong persya ke mon ga jong Blei kita ru ki long kum kita ki kenjeri ki bla te no yu samson ila te no i ga jing em ga jongi bat ku mala ong meni bala danging yai mlien ya kita ki pop la ni kita ki jingmyllien basniew ni long ki mrau bat hadu kan ni klimat ke mentaru le si hagi yang ki sem ki jong phi kum ki hap ki bret pidang don ni kata ga jingmyllien ku mala ong meni kata ga jing bam nyau buram ni ki bla he pidang long hi kita ki bom ju nyau buram dan ni pidang long hi kita teng ki bakren ni tien ki balong klem akor don ni le si ki ba pidang long kata ka jingmyllien ba jai pen idom ye mei la ni pen i jingdom ye ipa la ni ki men la ni ki para don ki ba jang jingmyllien ban thok ru le si don ki ba dang jingmyllien ban le no ban jai to la ni ban le phoi kita ru long ki jingmyllien ki basniew ki bala te yengi bat ngilong kum gitu samson ha kapor ke ba la sak khap no itau snyo bat ngilalong telot bor no ngim la syu ang ka ketin ka jong Blei ha ba ngilong kum ta ngilong ki bri ki balek pop ngilong ki nong but jong soitan den re kan ka khubor jong samson kapan kan mau yengi ko mangal ang mane ba u Blei ru u ai bor gi bagi ngin job kita gi jingmyllien gi basniew de bo Blei jong yu sukwa ba o bagi ngimlien kita kemot ngila syukut hang ta ngila syu sakte sak khom hau soitan kum tu bat ka bakut kalong mangin poi sia ka jing long nong bot yu soitan mangin poi stu jok andre Blei umhun nang ta wai ngi kata ka bor bangin job da ka bangi le kum no ni pen gentang kum samson ule pen gentang ila dia bat kai ka bangakwa ban pen kan mau yu phi kum ki hap ki baret ru kalong bangi ru ni de ban don ya ka por bangin pen gentang ila dia yin pen gentang ha kan ukur kom yin pen gentang ha ka bangi ni IT la ka jong jing em hau Blei ni IT ya ka sngi keben step tu let's say dona ki hap ki break ki ba masun ki tu la shim no ya ki jing le ka ki bron hajan ne don ki ba don masun ki khmat pat pem tu la kta ke mobile don ki ba masun ki tu la mare wot shabar ban le kai la ya pen hair kot gudi la ni teng don ki ba la pen le kai marble ne teng la ya siat suloi tu dingim don por ga bangingin pen kentang ila de ndai ha ka por ling ba jong ka ni ga jing itu kana ka khot ba ka don kami ngi bangin pen kentang ko mangi ya duai shoban bam isha duai ya ka ja kum taru ka don kami ngi beli ngi duai ka ja ba bangi ngi yok bon na ka tu ka ja kan long ka bon na kum ta ka met ka jungi kum taru men step hasua bangingin kia dang step don kami ngi bangin pen kentang hasua bangingin puli ka khot ka don kami ngi bangin pen kentang ban duai su Blei hasua ya ka bangingin tiak don kami ngi bangingin duai su Blei kenang bo Blei ai boringi jadi halo jong ta bangin sala ban job gini kini ki jingmyllien ki basniew ku mangla jer khman ka jing bamburam ki wei ka jing keren ki tien ki basniew ka jing pen i jing dom ka jing thok ka jing le ben ni ban syo gini ki ba khamret ni ka jing le phoi ni ka jing le jai to kini ki jingmyllien ki basniew la dangi nang ban pen gentang i duai su Blei kini kin long kum kita ikin jeri kum balate samson kin long bala dekat no bat ngin sayo ka bor ban mde syu ban long kita ki nong but ki jong soitan de ban long ki nong but ki jong Jesus Christ la ni ki sanran ki jong Jesus Christ bat ngangai scam ba kum ki hap ki bret phikwa ban long kum ta ban yo kata ka jinglong ki nong but ki jong Jesus Christ dan kami ngi bangi ngin pen gentang ila dia bat kumju ro bangin kan mau ban puli ka ketien ka jong Blei ban amal ba ka ketien ka jong Blei kalong ka syarak ong ka ketien ka jong Blei ba kalong ka syarak ya ka lentia jong ka jing em ka jongi
Tidak makata tu Blei unkurku. Nak benta kan ika jing yaitu khana kan ika por ka benta bangi nang la panong kita ki superhero. Ki superhero hakata ka bor ka bangi don ne ki superhero hakita ki jingla jungi dari ki superhero ki ba don ye ka bor leng ba jong ka ketien ka jong Blei pat ki jing duai ki bangi duai tu Blei unkurku nak benta ka buram ka jong amen. Ti to hak ni ka por ka benta ini ya penwai no iki ka jing syakri hak ni ka janmiet ka menta de ka bangi ni lelang shu Blei ka jing duai bangin sayo ya ka jing kerku penwai to ini duai kokpa jungi ubah beneng ni aingu ya me ba me melong Blei uba ai boringi ka bangi ngila banlong kumni kumangi long menta try mila jit ingi bangi ngila banlong kata ka kubor banlong ka nuksa ngidon hapdeng jong shibon gi jing tulat bagai jing duna kum ki hap ki baren bat ki jingmyllien gi basniew gi bangi ngimla intra ban yele da ka bor ka jongi dai ai boring bangin nang ban pen kentang ila de bangi ngin sngo thu ba me milong superhero la ne uta unong irap ba khamat jongi i duai ba me men isnei ban yarap yingi bangi nang la intra ban yo bor ban yele persya igini ki jingmyllien gi basniew po jongi pengila banlong sisa ki hap ki berit ki balong ka jingger khu ke yang kesam ki balong ka jingger khu ke balang pat ki balong ka jingger khu nak benta ka buram ke jong me shim try yangi bari ka jing syakri ke jongi baro namar ni pan kini baro ha ke kerteng ke jong jisu balong nong pen em bat habangi ni wai bat nyami no pan ya pen wai ke ni ke jing syakri ke jongi ke bamentangi duai pen pelat yangi try dak ba ai ba jing it ba jong Blei kupang ban bom jukut ka jing ai ka badap yang jong try blong nong pen em jing Jesus Christ ba jing slak ba thiang pen sa bor jong men sim khoi ni lai ge jing kerku kini song dap per hai ba jong jing seng khna ka balang bat kumjur ge try bi ki khon hap ki baret ki baron hang ne ba klang slak per thai menta shuduk ki ba bom jukut ru amen.